Ta hakini ke por nga sngongo pat yo try ba. Sa chisien pat ngin i kren biang ini ke tien ke jong play. Ke ba nganget kalong ke ba koridor palat ia ke jing im jingi. Nganyalame pi biang syagani ke jing hikai. Ngini ya terteri gini ki jing hikai ke biya daybat. Ki Pharshi ki bau Jisu hikai buon teli agani ke Bible berok away. Ngan puli fi na ke gospel ke jong Lucas ke lenong ke bakhat pra. Bat ngini puli na ke dekhat ke bakhendai terter. Ngadang syudap keren na ke lenong ke bakhat pra jong Lucas na ke dekhat ke Nongkhrong adu ke dekhat ke pra. Shaphang ke Pharshi jong ke riu kentai bat unong bishar ubasian lani ubam hok. Te hakini ke por ngini pet pat ia kini ke Pharshi Shaphang Pharisi baru Nongkhrong. Dengan puli syua baradin bangladep puli ngan sa pensyai pi ban ngini pet. Ayu kektian ke jong blay ke dan ban hikai ingi agani ke lenong. Tengini puli ia kini ke gospel ke jong Lucas ngan ong biang sasisen ke lenong ke bakhat prana du dekhat ke bakhendai. Tiula keren ia kini ke Pharshi ru agita ki balashana askem haladi bakilong ki bahok bat ki ba iben yaki wai. Arngut ki brio ki lalet kiyo siya ke temple banduay. Uway Pharisi bat uway Nongkhrong. Uta Pharisi haba ula yang. Ula duay haladi kumne. Au blay ngangu yame bangamlang kum ki way ki brio. Ki bashim daga bar, ki bam hok, ki baklim lanikum Nongkhrong ru. Nga shajing et arsin sitiyo nga ay ka basipo na ki kat ki banga don. Andai tau Nongkhrong udah yang na jengai umnut wat ban kemit dalagi kemat sebeneng. Andai udah yai tap yala ke syadem udah ong. A ublay tu isen yang ubapop. Nga ong api ba uni ulet hiar pat shalayeng ubalaksan. Ban yau tau waipat na ba yau bara ubapen kraw yala di. On pen po di yau tau ubapen po yala di on pen kraw. Pi kani kalunong kabau Jisu kuran ni Shaphang Pharisi baru Nongkhrong. Kadai ke Pharshi kaba don kam banginda puli bahaya kala ni banda pej baha banda perkhat banda pusan namar kai kabau Jisu kuran ni kadai kaba ula dep yo ina do kitu ki por ki jang u ki budana ke perthei. But ula dep pen ilu paru hagane ke Pharshi ia kane ke rukom long. Bahkan sarung haga jeng syakri play. Tengah kuat bangan krenika kumba kalong. Kekuangan pen i fi kendiat. Syuaya ke bangin ya. Ya cekmat badan na pedeng jong pi. Segi bepli ki dan ki priu ki ba. Mda biang jing hikai le si pim da sengotu tan. Ngan pen i fi kendiat ya gani kenang bakan syai. Ngam au mangan pen ilut nrei tang kendiat. Pi habau Jisu keren Shaphang Pharisi. Barabau keren Shaphang Nongkhrong. Pia bantip kendiat u Pharisi. Bapide pintip ru katukat ni u Nongkhrong. Kenang bapin sengau tho haba pi puli ngani kalandang. Nama teng-teng asya yo sengau ki priyo na ki keren Shaphang ki Pharisi. Ki perkhat bet ki Pharisi bar khat ki degi besniu. Ki ba arsap. Ki ba mot. Ki ba le don bor hagata garukom. Andrai kani ka ketien Pharisi la dapi pej ba. Ajin syakam da don ka jing ong ten rai kani ka ketien Pharisi. Kat kum ka jing pulia la ni ka jing wat junga kendiat.
Kini ki Pharisi kidan lakajong ke group, kini ki Jewish group ki bekerpang. Nama hapo ketugapor kidan ki lakajong ke sek ang nakumta. Sek mo ke group nganong nagketin group kenang ba pindup syai. Kidan ki Pharisi, kidan lakajong pat ki Sadusi, kidan sakinong tho kumta teter. Today na katagadaw, teng pinlap u Jisu na ukuran iya ki Pharisi, ukuran ki nong tho. Tetapi puli ke gospel ke jong Matthews no ba arpulai ukuran Shaphang ki Pharisi, bagi nong tho ukuran ba. Tikini ki Pharisi kidai ki Jewish group, ki group jong ki Jew, ki ba lapan kerpang ki bakin pet ya ke hukum. Kidai ki ba bat ya ke hukum, kidai ki nong bat niam ki ba syurkai. But ki don ru laki doctrine ki ba kham kerpang. Kim jubam klem da tet ki kti, ki bat bah ya ke sengi sabaton. But walit mut ba ki Pharisi barok kidai ki basneo. Unikadi masru udah way na ki Pharisi la da pen pule. Udah beriu babiang. Ki Pharisi khambon ki dai ki beriu ki ba im ka jing im ka ba pet ka ba khot. Ki pen khot ba ki le ba ye ka jing im ka ba shabar choki. But la da pen pule ba ye ki ne ki Pharisi nga shupni pi kandial. Nda haba ki Pharisi ki poisha ka ne ki jing la ban bat ki degi brio ki badan kamalor ki don boru wat aga jing penian hakatu ko por la ai bor ki katukat ni dege himarom begini ki nong penian ki nong sensharo ki la ia kaban shim ki rai ban penshitom ki brio ki badegi jiu hakatu ko por but kekerdan Pharisi haki jiu kadai ke bajrong ba la nyau buram ye ki brio ki badegi Pharisi kidai ki bala nyau kor nyau buram da ka imlang salang gitu kapor. Dengan sipin pi kendiat ye gini ki Pharisi ba pin sngot ho ba kadan ke jinge per pedeng ke doktrin ro. Pedeng ke jinge ngai. U Apostle Paul u de Pharisi na kata daw utip bahaya gani. Kadan ke por ba u Apostle Paul pi puli ngal nang ko ba arpulai na ka khat ka banrio. Hakapor ba uyang khmat jong kajing bishar. U Ananias u de orang ba leng do. U thap yo Paul hadin ba ukuran. But kadang kajing lang jong kipat ba ki bekrau ya kaban. Snap ya kajing kadan kajong Paul but kadang kajing kiwin ki besurkai. U Apostle Paul nama bau de Pharisi de brio star utip lo iki baro ule akum no. Pi puli na kalau nang ko ba arpulai ki kam ki apostol de khat ban rio kong. Henrei habau Paul ulayo bagawai ka benta kalong ki Sadusi. But kawai pat ki Pharisi. Ula pertano aga dorbar. Ko ki para ngangalong u Pharisi ukhon ki Pharisi. Fi u yatho yaladi baudai na kekenhon jong ki Pharisi. Uyo bakawai ka bentapat kidan ki kenhon Sadusi. Fi hangta pin sesungtho ba ki Pharisi ba ki Sadusi kidan laga jong kenhon. Tinda pipet bahang ni u Paul wa ang yaladi ngalong u Pharisi. Ngadairu ukhon ki Pharisi. But we thuru ia ga jingat, ia ga doctrine, ia ga rukom nget choki. Wang Shaphang ka jingker men bat ga jingmi pat ki bayap. Labi syare nga. Fi ukuran Shaphang ka jingker men jong ka jingmi pat bat ia ga jingker men bat ia ga jingmi pat ki bayap.
Kabamut bagi Pharisi, kidan laga jong ke jinget ke doctrine ke rukom nget, kinget ia ke jing mi pat nagi bayak. Kat ba ke Bible ke ong pengen pulinan anda ulala ong ikan ila mi bu ke jing saja pedang kita ke Pharisi, bat kita ke Sadusi. Betul pat ba kili kat aliang nama ki Sadusi ki ong bamdan ke jing mi pat lemni ki angel lemni ki mensim regi Pharisi ki apply ki pro arfi ke jinget jong ke Pharisi bat ki Sadusi ka ya pair bon ba. Ki Sadusi kim nget ye ke jing mi pat nagi bayap. Kim nget wat iki angel kim nget wat iki mensim ro. Regi Pharisi pat ki nget iki ne baro. Ke Bible ko ang kalami ke jing kinwen jelang abula yang kinong tho ki bana kaliang ki Pharisi ki le pen eno ngim syam ko basne we yo no brio. Fi de pi pet ang ne nga shupen I ye ne ba pindup sungut ho aba pi puli ye ke Bible khamta me ki to ke puli ki bambiang jingi kai nganom de keren siang ne ban pen I kita ki Pharisi kum no ki long kum no legit Pharisi nganom kom nganom keren namar ba ye ke bor jong ki bagi dan renga shupen I ba la da pi puli ke ne ke Pharisi Shaphang Pharisi pi de bin tip bagi Pharisi ke jing si shakim da de ki brio ke basne ke de ki bala nyoburam ki de ki be imbe ki ba Paul wa ina denga de Pharisi bana ka hak ka bana ka hukum dan jingram teng-tengi yo I ke tu ke kitab gospel do Matias no ba arpulai bo Jisu kren ke Pharisi be ki no thal bo ong be pigi ba arsap ni perkhat be tang shu ong Pharisi kamat ni perkhat be bagi Pharisi bro de ba arsap mau ko ta de ka bakla wat le puli kum tai ka Bible nama kidan ki brio ki Pharisi ru ki brio ki bobiang to lesingan pen I fi sa kandiat ani ki kini ki Nongkhrong namar bun si na ga Bible ga translation de ga Bible ka si chingi ni jupunan kame ni ki Nongkhrong malang jaka but don le lagi ba perkhat ba kini ki Nongkhrong ki de gitu ki ba krong surok mo gitu ki besong bat la ga bol surok dan ngakwala nong ipila pi puli ga Bible English kani ga Pharsi kamot Pharisi bat ki Nongkhrong Khajna ki tax collector pi kamot kini ki Nongkhrong Khajna ru gidai beruspa Pharsi ru gidai beruspa kidai ki bebiang kidai ki bedon na kekerdan tin na pi puli wali shimye unu Nongkhrong kumtu Nongkhrong surak em unu Nongkhrong ru dai bedon pisa bebiang ka imlang salang kidai ki ba bun pisa kidai ki beruspa berkidon laga jong ka buram ru ki priyo ki buram iki kuwei na pedeng jong kita de u sakaya sesingan sapen I ka tashibet fi na pi puli ka ni ngine poi no asik ni ka jingi kai ka tukat ni fi hang ni u Jisu u ong kumne kan puli na galanang ko bakhat pra jong Lucas ka khat ko ba shipho u ong kumne arngot ki priyo ki let kiyo sa ka temple banduai u ong no weu Pharsi bat weu Nongkhrong komot u Nongkhrong Khajna fi ikani ka ktien ka ba ong Jisu arngot ki priyo ki let kiyo sa ka temple banduai fi kani ka ktien arngot ki priyo kadai ka bajrong ka bajilio ba ngan sipin I fi kandiat ang ni kani ka ktien arngot fi ka kren Shaphang senga ba mo kani ka ktien arngot ka kren Shaphang ki arjan ki kristan arjan ki brio arjan ka kren Shaphang ki arjan ki banget Shaphang ki arjan ki kristan ki arken hon but laban ong kat kum ke jingmut ke bo Jisu kren ni ke Pharsi ukwa ban pen I bahaga jing syakri play baro aga perthei don arjat bet ki kristan ki wei ki belong kum ki Pharsi bat ki wei ki de ki belong kum ki ne ki Nongkhrong Khajna sigatakan ni rap ai pi babin nang ban sngot ho yu ke jingmut ke bo Jisu kren nang ni baro arngot ki le jing seng mo bro arjat kini ki priyo ki le jing seng fin pet mentaro hang ne ke ri kasi jan tia kham tam le arjat bet ki belong kristan arjat ki kristan aga perthei
Ya le ching ya seng hi. Ya duai hi. Ngay hi yo blay be im. Ya puli lang hi ke juk a Bible. Ong no agani ke rukom chung imenta. Hare ublay uyo i. Na beneng. Ya kini ki arngot. Wat langi ki priyo ngi pek da kumwen re blay upia ya kini ki arjaj. Dah kabau Jisu hikai kini ki arngot ki priyo. Kini ki arngot ngakwangan syong kendia dang ni. Papinyo i baga Bible kalong mayan hadu kata banda ka hikai biki arngot ki arngot ki arngot. Pinda pulia ka pinda pulia ha gani ka gospel jong Lucas tanghang tu hi kalau nang ka bakhanyo habau Jisu Quran Shaphang ki singi ki bakhat do bana bu Quran Shaphang ka jingrong no. Piyo i uang kum no uang ka khat ka live saw live san tong ini pulia uang kum ni. Uang nga ong ye pi bahaga ta gamit kindan arngot agawe ka jingtia. Fi wat hakawe ka jingtia rudan arngot kamot arjat ki Kristan. Yahweh on shimno Yahweh panon ino arngot uang. Tapi pulir khat balai pesan uang arngot ki kentei kini terlihat lem Yahweh on shimno Yahweh panon ino arngot kindan nagalengka Yahweh on shimno Yahweh panon ino. Fi kini ketin arngot kamot arjat ki Kristan. Ngia doan nang kini kepertai. Ngakwa bapin sengal to agano galiang pidon. Nama don arjat beki Kristan. Pinapet aga Bible don arjat bet. Kidan ki lingdo lebi bat unang Samaria lada pipule mo Lucas nang masipao khalban khandai teru Jisu bukren ko Pharshi Shaphang unang Samaria bahau peni pia aga yo lebi bo lingdo laga jonggaliang bat yo nang Samaria bahal laga jonggaliang. But people iyang to yo to bahap dengan nong to laga jong kaliang. Kamut arjat bet ki Kristan. Tapi pet kum lesing a chupen i piang ni. Lalu pet bah kum yo Lazarus but yo Ruspa. Fi tu Ruspa udah laga jong jinglong. U Lazarus udah laga jong jinglong. Rega bakut jong ki kadai ki poila laga jong jaka. Kita kadang kira company ke jauh Jisu yang ketin bawa arngut ki pergi lihat kiu ke temple bantuai. Ngan peni pi kam jengai tapi pulih bahaya kan ni. Pinyo i bagi don arngut. Fiu i Jisu bukren ke gospel ke jong Matius ke nong kaba ar pusat. Ukren Shaphang ki ar group ar jaj ki Kristan ki thai sati bro shiphongot ki dei kiba angno kiba sati kiba ap ye ke yo tau nong let kurem. Kamut baro ngi nget yu Jisu ngi nget yu jing mi pan lagi bayam ngi nget yu jing rong no henry sangut ki bestat sangut ki bobit fi kata ka Bible kata ka nongrim kabala pia ya ka haki arjat be today na kata daw nga kwa fi ka ka pa pin singo to ba pipule ka Bible ba the pia jingai ba pinyo iba u Jisu ukrawa do kata habau penan kami ki kentian ki jong u habau Quran hagini ki Pharshi. Pia Quran arngot ki brio ki lekio ki temple banduai. Ukwa ban wanra ki arjat ki brio ki wei ki de ki belong hagarukom jong ki Pharshi. Ki wei ki de ki bedon hagarukom jong ki ni Nongkhrong Khajna. Lapi pet bahakum hagini ki gospel jong Lucas kul nong ko ba khat praba kul nong ko ba khat khandai. Filap arjat bet lesi ngan pen ide kini ro ki Yesriam kani fi marsendap kani ka Pharshi ka bau Jisu Quran Lucas nong bakhat pra fi yo i uyat ho haga jo nong hi yo new brio ban pen i ba ka jinglong Pharshi kadai ka bau blai sngeltenat ong no da ko ikan tian namar ba kiksan hagi taga jingle kiksan hagi taga hok lejong kiksan hagi taga jingbiang bat kita snow sarong ru ya kata tengah kuat ngan peni pi gane kenang bapin shai u Jisu ya thu sedaga ni jingja pen ini pule now Lucas kal nang ko bakhat pra u ong ka khat ka bakhat pra wong uwei unang sinshar ula kali u ong kunong ikai babangan ne kumno banganio ya jing embam jukut o Jisu tu lang o balay ba mekhat babahay ngam don babahan ritang way bo balay ken.
Metep ego hukum buat klaim buat penyap buat tu buat sekilam le bura melok pa bela kami uti uli tu orang kini bura ang sumana do mendang kena uji tu ta bola yos ngawi ni keiru la ang sakawai medang duna dino iki bura ke medan samru ke beduk menyo ke jingin jauh ke benang batuan buat yang andre bola yos ngawi ni keiru ula ngau si sika de e na bola ng berus pa e habo jisu la yo i bagala ula le ngau si e ulang a ka bada e no iki bedan spa ban episode siapa ke hima ke jong play lada pin puli bahaya kene singa nom dan por bangan clear kene kene nong re kene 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 nong ki ba pen klumar ki brio ba ki ong ba darus pa amlet beneng ngakwa pinum sngo thokum ta ken mau ki ba bon ki brio ki barus pa ki balet beneng ngam dan ki brio ki badan spa ki ba biang ka yo ka kat ki ba krishan ki kam jom play ka kam play ka nom ya chikman walit klet ki brio ki barus pa ki bon ba ka bible walit klet ladangan pen i fi way ni ki brio ki barus pa ka bible do Abraham. Baru Abraham dia beriu berkerau apa ketin ke jom play berok away. Dengan kuat kan orang piwala sim berkelai kini namar. Uni ukna samla uberuspa. Uyang haga jingle. But uyang haga hukum ke Pharisi. But nda baule ceu jisu kuat haga jingim bom jukut u jisu kuli. Sebab hukum uyat ho uang lalut. Udah sengau sarang udah koop kata. Baru Jisu yo i baka dono chung upat ke klempat ai show try na maka dono chung ugadon bar ke spa. Fi abo Jisu ang kele dino iki pemedan samru ke bedok one boat inga nda ong kum ta ke ta inga dono na maka dono chung ugadon bar ke spa ke klem don baru blai. Fi hang ta fin sesngot ho. Kendiat. Baga pisa kat bakampat yo long blai ke jingem. Kamu ke dono chung pi ke don bet baru blai mlelai. Hadal daga donut jong pi kala don bat ke pisah bat pimut ban syakri yo play. Pimla pin syakri arngut kiken rat on the Bible. Ti hang ni pi yo i balai Jisu Quran ni kene. Balai wan rai kene nama umut ban pen i ban pen scam ya kete ke Pharshi. Daga dawa Bible kete ke bayi snot lang. Umut ban pen scam ya kete ke Pharshi ke jong reus pa ai ke mot ke jong u Pharsi bat u Nongkhrong Khajna. U ko ban pen i ba dakani ka jingja man pen sngot ho ye ka tei ka Pharshi naga ta daw ha lanong ka bakhat pra naga dakhat ka bakhat pra ngala puli fi utuk na samlaw beruspa uyang da ka hukum bat udang ye spa udo ye ka penang kat ba pi puli ka lanong ka bakhat khandai hang tu hi hau Lukas lanong ka bakhat khandai udan usaka yo spa uni ude Nongkhrong Khajna fi uni uruspa ulo ko mo Pharsi Unie pat udah Nongkhrong Khajna berus pa long kom Pharsi. Unie de babam sap, unie de babam klub, unie de im gajing im gabam long. Tangma unie udah Nongkhrong Khajna. But yo iu sakayos uyo e gajing penim kat bau tu kena samlau do e gajing penim. Arngut ngan ong fi. Pi kani ka ketien ga baong arngut kia let kiu shige temple banduai. Uwe Pharsi but uwe Nongkhrong. Fi kani ka lanong ka bakhat pra nong bakhat kandai. Kala it hu ikata. Bau ni khna samla beruspa u represent la ni uyang agadur jong tu Pharsi but usaka yas u Nongkhrong Khajna uyang agadur jong tu Nongkhrong Khajna uba lapen kesan ya gajing dua ai gajo. Dak tada pinda puli ka Bible kalong ka ik besngutunan namar ka Bible ka dei ka bamju tengkho paramaka re ka Bible ka dei ka Krishan da ka Bible ya ka Bible. Tingin ni pet ye ni uang kumno uang arngut kia let kia usiga temple banduai. Ukren ya ka jing duai yang ni. Tingin ni puli ya ka ni garukom duai. Pharisi haba ula yang ula duai ya la dia kum ni. A ublay ngangu ya me bangamlong kum kiwe gibriyo. Ki beshim na gabor, ki bomhok, ki bekelim lanikum uni Nongkhrong ru. Nga shajing it arsin shiti yo nga ay ka beship ho na ki ike baro kat ka bangadon ang uni Pharisi. Fi habaw Jisu uyat ho ya gani. Ngamtip la ka don shisha ni em kanin re gani tangga Pharshi. Kapapin pao ba u blay uyos nga uy gajing duay jong baro ki priyo.
Namar ublay uyos ngau ini ke jindu ay jisuang yos ngau. Udah batai ke rukom duai. Fi haba pi duai ublay yos ngau. Tang ba kajaka kaba piyang haba pi duai. Pi devin ngau tho ia ke donut jong pi bat ega jing temu jong pi. Nama kani ke kata ia ke jing dai bat ke jing shekri play ke kata ia jing dai ba ke jing duai. Fi uang hang ni a ublay ngangu ime mangamlong kum kibrio. Kum kiway pat kibrio. Fi hang ni da pi pet ba uni Pharisi ka Nongkhrong haba uduai u compare yala dia bat kiway. Fi ka ba compare ka ba yanu jor. Tiang singi on ka ba yanu jor. Bat kiway kadi ka ba ublay snow ba. Kani ka jing duai ka jong uga ba snow biet ruang ngamlong kum kiway kibrio. Fi udah wanra yala di ba udai uba biang na dong sedang. But udah sedang ru ia kaban compare. Kata dia ketien kabang kekuangan depan syai fi. Nai ya nu jual yala di bat kiway aga jing si syala bila je kamat jong play. Nai don kani ngamen sim. Namala da fi ya nu jual yala di bat kiway. Pila rem lupa. Nama mdon brio aga ni kapatay u brio u bajanay bubiang. Nga siya yo iya gani bagi brio gidon giba compare. What iki jing seng ru teng ngi compare. What iki brio gijo blay giba shakri ru ngi compare. Siya nga nong ifi gani gapar. Kabadan kami ifi mentagas ni gadai bapinyo jing ikai na gani jing duwai gijo ni Pharisi. Balay bau jisu u hikai gani. Uni ubrio uong nga ngamlong kum kiway. Kani ka mensiam pi, kani ka jinglong pi, kani ka palapan sange lupa ya ka jubab. Naman ngi ki brio ngi day tang ki brio khmat chong play. Ngim don hok eru eman compare bat ki way. Fi da pi puli bahaya gani ngas ngutunat ngan keren kendiat gani. Makidan ki brio ki ba compare ki niam ya ki jing shakri play. Teng ya ki balang ki ngi compare ka way ya ka way. Nai compare kom ta. Namam don babiang. Kajing shakri play ka day ka kam shimet. But nga kwa ngan ong ipiya ka ni kapor. Snap ha. Nda u compare la dia bat ki way. Uda yat khuru. O ngamlong kom ki way. Ki bishim na kapor. Ki pamahok. Ki paklim. La ni kumuni u Nongkhrong ru. Fi ulit ong ngamlong ru. Kumuni u Nongkhrong. Kabapen pao ba. Uda nyew pen. Yaw ni u Nongkhrong. Uda nyew pen. Uda pet i pen. Yaw ni u Nongkhrong. Ka jing duwai fi kani ka jinglong mensim ka jinglong mensim ka ba sneo kani fi kani ka jingi kai jong jisu ne ka dai ka ba ngas no tho ia ka jingmut ka ba don hapo jong ka ngadon ka jing shai ba uniu Pharisi u duai u ong u compare bat ki wei bat nang ta de u de nyau be ni Nongkhrong. Fi don ki brio menta ki ba ki ong ngila kala pamut ngila pria mensi mkhot ngila duai thle bat ki de nyau pen ya ki jing duai jong ki wei pa ki brio kham tam le le ya ki riu te men ki ba pli ki ba biang jing hikai ki ba kat ba ka rukom duai jong ki teng ka poi klumar tang ba ki jau umat ki de yang shisha khmat jong play ban duai ban isai. But don na pedang gini ki brio ki bal kham sngaw tho ki bal khamla ki bal kham hikai ba ki da kren benya ki jing duai jong ki wei. Fi ka eka bang amut ban ong nang ni ka day. Kan mau day play ba yos no ki jing duai day brio. Hoi da bangi duai kim day ban penan kam ki kitien kuluman re wale nyaw benya ki wei.
Namari aga jing duai jong Gibril. Layos nyau do play. Nyau pe nyu play aga jing duai jong Gibril temen. Gibril kan tay, gibe yam, gibe shong a yeng, gibe duai met la bat sngi aga ri ga jait ben rio. Yagi khon gi kiti, aga jing shikri play. Gibe yam, gibe duai, gibe pli wala da kim da sngot hu on rei. Kardano jong ki ge keren baru play. Baru play kwa eki kentien, play kwa ega do no da bangi duai. Fika jing tamu jong jing duai. Pega jing tamu jong ne Pharisi ga dei besneo. Compare le deal snow hawk. Nyo benyi ki we bakani jing snow hawk fi. Kani jing snow hawk ka wanra ye ka jing sarong real play. But ka pen sneo lut ye ka jing duai. Baro ba ka jing long man sim. Ka self righteousness ka dei ka way na ki balong ka jing ngan ong kom no ka dei ka jing ka dei ka kenro deng jong ka jing peni khlat. Kala jan kat ka pop hi. Namar mdon syo bala ban yang aga hok la jong. Mdon syo. Pila ban le lut iki hukum baro ro mksan syo yupi. Namar kat kum ga Bible hi ngala puli bun sen ni gane. Ka Bible hi ko mdon ba hok mdon weru baro ngila dole no e. Ika puram ga job play. But nda pi pet bahaya uniu baduai hang ni. Upin ksan yala ga jong ka hok. Udah ngamlong kum ki ki priu ki besim de bol bam hok ki klim lani kum ni Nongkhrong udah bat peniru bau sha jing et arsen stio ai ko ni sipo kat bau don mo bat ong no de ki kan tien udah peni kata ke jinglong hok jong ba uyang khmat jong play pi da kata ka nongrim la da pi yang khmat jong play u play la kan tai la pai pi Pinum pa siya Naman ngala pen hi barbor na ganiga Bible. Ba mdan siya wairu ubaksan hakamat sa play. Baro ni day ki priyo ki bala rem. Kay ka ba penlong ingi ba ublay usngap igi jing duway chingi. Kaday tang kaway ka nong rim na ganiga Bible ka bangan pen hi ka tagaday. Ba ublay one eye yo Jesus Christ. Shimno iya ka pop chungi bara ban u ai da ka hok chong blay nga sngo kuman ong nga la hikai bon bahaya kani u apostle Paul u ong yaki Israel kani ga problem pi ga de jo problem go jisu kuran jo problem go apostle Paul u ong hak kinong rom ko lanong go biship hawa namar nga pla Shaphang jongki Israel bagi dan ga jing sngo shirham naka bentau blay nrai kat bakum ke jingtip namar haba kilong ki bom tip ya ka hok blay bare ki baki persang ban penne ya la ka hok la jong hi kim shim la pen ko ngo ila de ka hok blay fi ikata ka de ki jing ka jong ki brio ki bayang ka hok la jong ka hok la jong ka pen wet ya ka jing tuai pim la ban le kom ta la sai so si bangan yo sngo ya ka jing hikai jong ki kat tu kat ni ki brio ngam penrem tambah ngam hadien mentanga ngam pediang. Badan ki brio ki boong mjudai ban pan ma syu ya ka pop. Hadien ba pila kelak ba mut. Dan ki brio ki boong bam dai syu ban pan ma pop hadien bala yo ma. Sya nganong ifi ngan pule ka ni jing duai ka jong ni Nongkhrong. Ka Bible ka ong Henry uta Nongkhrong Khajna ulayang na jingai kaman umnut wana jan. Udan jing penrem. Umnut wat ban kemit na lagi kemat siya beneng rew yai tahap ilaga syadam uda ong. Au blay tu isan ay nga uba pop. Nga ong ap hibaw niw let hiarpat shalayeng uba kesan. Banyaw tau wepat na bayaw ew uba pen kraw yala di on pen po. Diyo tau ba pen po yala di on pen kraw. Fiyo ikan ika jing duay ka jong Pharisi ka poy siya du kan ika pop jong ka jing sarang. Ba ong pen kraw kuman udan ka jing sarang. Kuntiyo yala di.
ke jing serong ke de ke ijuli tam khmat jong play bani ke pop baro but pi pej hang ni bang pen I fi bedan ke priu be hikai bambet ban pan map ngakwa ngan hikai fi ba pen de shai what you yang khmat jong play menong try nga klem pop show ngalabiang ken mau ngi de ki priu ki bedong tang ke khendau pila banom le pop daga kti re pila pop daga donot pila banom le pop daga shintur re pila pop daga jingmot pila pinom le pop daga jingmot re pila pop daga khmat piklem le pop daga khmat re pila pop daga ki kam jong pi ke ba pila but nga tuai men daga singi wat la da pila kla ka ba mutru ken mau ndonu priu be janai mal la singi ngapan ma na tuai malang singi ngapan map jan baro si singi ngapan map no play na mga tip ngamla ko chinga jing janai jong play malaranga yang de ka hok la jong man poi be chinga jing e fi ka jing hikai bangim de shu ban pan map y ka pop ka de ka bamlong balance ka wai ka bang karen ni pi ngani ka por ka de hot adien bangi kala ka bomot la sat yang ida ka snam ka jong jisu ngilong ki jing thau ki batamai ke barim ka la duno ang ka bible ngakwa banga nong fi wat la da ka pop barim jong ila map ye ka ta ai ngo yu ble ula map ye ka ta ngim pan map shu re kan ma mala ka sngi dan ki jing bakla malaga porga jing serong kawan teng teng ikum kren ke tien ke bam dei ge brio teng teng ik mat jing ik kumyo I ge bam dei bang ipej be kawan ge jing ikwa aga donot kawan ge kom per khat ge besneo bible ke kren shai ge ta nak ta da bang yang khmat jong play teng inom sngal serong bang I hok bang I la bang I biang re teng in let da ka donot ka ba kumbau long ni Nongkhrong Khajna usngau tho ila ge jong ge jing la usngau tho ila ge jong ge jing long uthap la ge shadem upan ma bat nga kwa ngan ong fi ka de ka por ka kham jlewa ga jing sha ga ne bang kren fi abo jisu wan ra I gi arngot yo Pharisi ba Nongkhrong Khajna fi way tongan puli wong ha ga lanong ka ba khat pra jong Lucas khat sangan puli biang wong nga ong a phi ba ne ule hiar shala yeng buksan bat yo way pat ban ya uta way pat pe ba da fi pe ba ni kiwan artali ki bakrao kata ga dai ka jingle bar ka jing ai ai ka jingle bar ka jing ai ai unio Pharisi upan I la ga jong ka jingle ki works and grace da fi pa yang ne fi ibo unio Pharisi upan I ya ka jingla jong ka jingle jo henry kawan ra pan ban ka jing pan ram kat bau ne un Nongkhrong Khajna upan I ya ka jing long ba shisha jo ba upen I ba biang ba la ba ulong long po ka jing ai a ka yo chaka ka jing em jo ta ka dao fi teng teng dan ki brio ki bi yang hala ka jong ka jing la sa yo I ka ne ka wai bale ki brio ki du jing ai a na mar teng teng ni yang palat ngala duai te ngala pen biang ngala sha jing et te ngakhlem le shu ka tang khlem bam shu ka tang khlem le shu ka ta ba da ka tang yang khmat jo blai pi tharai ka ta ka pen sngo ba yo blai em hot ni day ban charging it hot ni day ban em ko jing em ko ba bet ko ba khoi ko ba day nga ko no pi wat e ka ta ko ba pilaro kam day de jing la jo pi ka de jing ai e jo play ko ba da na jing em jo pi de la de pi yang khama jo play wat yang kum ba yang Pharisi ban om na mal bangala le kum ne try me de men jubab yang me de men penan kam yang ne men ker khu yang em wali yang ta namar ka jing pen ka de yo prio o ba priang ba la Ubrio ubayo I ba la ba utulat ba biang uyo rong sa kajing ai ai kajing ai ai kadai ka ba pengsani ki brio ki ba tulat bat nga kwa mantag sngi bangan pen I pi kane ka Pharshi ka ba jisu kai Shaphang u Pharisi ba Nongkhrong Khajna kadai ka Pharshi ka ba krao lada fi ra ya kane ka jinglong ka jing em chau pi pinyo I ka jing ai ai chau play kan krao wajus ngau la wajus ngau nangi ki wei wajus ngau biang ini wan wa so polo ang ka bahaba pinyau ye ki wei ki kam bahaba ni lde
Pi im kum gata ga jing em pinio I ga jing em job hi kan dei ga bo blay un kan tio. Nama ga dei ga jing sngaw red. Hare ga ne ga jing long sngaw hok yala di. Ga dei ga jing sarong ka balong ka kendro pedeng jong ga jing penia klat pedeng jong pi baru blay. Bat ka wit kat adu ba ka kelalong ka pop. Ha kamat jong blay. Kat bau niu nongkhrong khajna. Open I bolong ba pop yo mat I ga jing pen kesan. Dengan tuai mementang kesini kan jing keren jonga kan kampen long if you fin shai ba pinum ya ha ke jing sngo niam jing sarong ke jing sngo hok eladi but ba pinia ha kata ke jing ai ke jong tuai dengan ni tuai ko pa ke ni ke por nga sngo ngo ye me ba ma ai nga ke ni ke jing hikai but nga da kami lenti ba ke ni ke jing hikai kan pen kelai ye ke rukom perkhat ba de ke rukom shek replay kan pen kelawat ia ke rukom sngaut ho ia ke jaka yang ke bangi yang ke khmat jeme bangi duai banginum kesan ru ama ke ke bangi dan aga niam aga balang agi ke bangi le hari bangi kesan barok tang kawai bakata gadai hapo so ke jing ai play ke chame try yang ni ngas ngong palat ya me try ba me diang kum yang ki priu ke bamlong ki bamla ki baduna ki bam chanai bat me ai ni ke jing ai ban ni yang hang ta ke try hadu ka ba ko chung ke jing em ke jing try ni ai le chame ke buram ha ke kerten ke jong chi sung itu ai amen bat amen tu blame ko khu pi ko bless you